Henry ngan ong epi haswa bangin pej ye kibreu ki banabar to pej chua ki breu lajong berkawai ke jingkali ngan bo epi ni haswa boy pin pej ye kibreu atau pi pej chua ring lajong ne pin pej ye kibreu te kom ta he ka sarkar ru ka hap shwa ban pej ye laki jong kibreu ki badan hapo jong ka jala nang ta pat sa korbar pat ye kibreu ki banabar lada pin pala ban pej ye kibreu lajong wat korbar ye kibreu ki banabar ro yo karman ka jingjot hang ni hapo jong ka jala bat sakawai ngakwa ban bu jing kali hang ni ka sarkar ka pan kesan ya kata ka jing temu jong ka ban te ketika projek hang te ha delonong hapung umyam halumpong deng kamla lane ban ai kata ka kamla ban ai ketika jubab ban weng ketika projek le se yo ba ka sarkar kala dep sim pisa la slam le se yo ka sarkar kala dep sim ram bala slam lesa yo pisa kala lut din nak daw ba pleng kimla banweng hadu mentaru ya kata projek ka baki ki wanra nga priang subhai phi so chisin ha kani ka youtube channel jinga pla ai karteng siam mersing te ha kani ka perlok nga kwa ban kren ei lada ka sarkar ka kwa shisha ban wanra ya kata roi ka par hapo jong ka jalami khlia balai ka da hap ban ai wai ya gidig beriu ki benabar henrei ba phi wanra ka roi ka par kadang bun ba phin wanra hapo jong ka jela Henry balai hiken bapin hap banwan ra ya kum kita daga bapi wan ra ya kata roy kapar bapi wa ai wai la ni sha ki wei pat ki jai benriu nginginam khen ya kata roy kapar kadai kata kadai gajing bamdu ko jong phi kadai gajing bamdu pinut badong bawan ra ya roy kapar bapi ai ki wei pat ki jai benriu hato ka shong khian em ya kata gajing wan ra jong phi kata roy kapar habaki wei ki babat ya kakam ki di ki beriu ki banabar hato kum kata mo kata roy kapar ka bapi wanra apo jong kajala kata kam dei ka bapi bamdu namar bapin ong hi bapin wanra ai ta roy kapar lada ki pajba ki persya kum no ken bapin sunut pan le don por namar kani ka khendeu ka siap lada dei jong ka sarkar kamnut ban kam trai ya katu ka jaka namar kano ka sarkar ru kamnut ban kam trai ya kano ka jaka namar bali nga kreng kamta lada dei ka jaka jong ka sarkar kamnut ban kam trai bagane ka dei ka jong ka sarkar namar hadin ka wei ka sarkar wan ka wei ka sarkar na ka wei ka sarkar sa ka wei pat ka sarkar pi tenak ka daw ba ka sarkar kamla ban kam trai ya kano ka jaka lada dei jong ka sarkar ro ti kumju sngiu bha kat badang biang kapor sngiu bha weng ya kata ka projek jong phi lem da kumta ngi kum giriu paj ba nginam hun bat phi chu hun ban chu pej ya kibriu la jong ban penjenjar ban pen kordit henry phi pen suk pat ya kibriu ki benabar henry kum ya kata ka roy kapar ka ba phi wanra henry ngan ong phi haswa bangin pej ya kibriu ki benabar to pej chua ki breu lajong berkawai ke jingkali ngan bo epi ni haswa boy pin pej ki breu atau pi pej chua ring lajong ne pin pej ki breu te kom ta he ka sarkar ru ka hap shwa ban pej ya laki jong ki breu ki badan hapo jong ka jala nang ta pat sa korbar pat ye ki breu ki benabar lada pin pala ban pej ye ki breu lajong wat korbar ye ki breu ki benabar ro yo karman ka jingjot hang ni hapo jong ka jala katmu susu ban wanra ya gibreu gi banabar ban penbun paj hang ne nalor bangi do napaj nalor bangi rit paj ngilong ki jaj benreu gi barit paj ki batang sitro nang tapat ka sarkar katmu kumno ban wanra ai gibreu gi banabar ban penbun paj ban penbun ya ki breu ki bamdei ki trai muluk bangin sainyon mangi ki trai jela hato kum kata kata roy kapar ka pi wanra lada phim snau la ban trai kam te hierro dak to suki ai no baki wei kin syong bar kumju gini gi MLA khasi jongi baro nganut ban ben hang ni namar ba balai kini gi MLA khasi jongi kilong gi babit ni gi babit tam haba baro kini gi MLA gi badon ha ka sarkar na do gini gi ka kongres ni gi UDP bar ki wei gi de ki MLA gi badon lang ha ka ni ka sarkar MDA tu la teliat tung tap hi ukran rat sang ma jai tang bakim sngiu thu kalong kumno kaman kumno kim yo i
namar ba kisngau thu yelade ba nga lada ngam keran ru kabyang bait lada nga sule bait nga lacu ngap bait ngabyang yelade ka pelai lade kabyang bait oh kita giri pat ba yang mad adep ka situ mad iklumar ka situ kidon kum kata ka mensim ngayo i kim judon kata ka mensim kaban pait ya lagi breu lejong ban light ne kano ka jing klumar ka jing ya kaja hapo jong kajala kim judon kum kata lada ka sarkar kawan ra ya ke ike bangi ngila ban priang ngimdon kata ka jing aratin ngimdon kata ka jing persya lani ngimdon kata ka jing pentut ya ka sarkar namar di ka kamram jong ka sarkar ban wan ra ya kano ka roy ka par hapo jong ka jala bad hala hapo jong ka cai ben rew genre ya ka bangi mesngeu ya hap ka sarkar kawan ra hato ngimdon hok ma bangin persya hari lejong tena kaliang ka jonga ngam karan dong keten syu ngan penkut no hang ne yang ni ka video tingin saya akan dapat next video kublai shibon.